Ngapriang sobha ya pi iwe pe we hagen kapor ke bamenta sachisin. Bat nga ai kublai ya pi iwe pe we baro ya pi bakayin kasem ke jong pi. Ublai unan kerku ya pi baro. Ki baju pek bat ki baju ngap. Lamba ke situ kana. Jong ibadu. Ki riu sempang bat ki nong power. Ki ju ong ya kui kentin ke bas nyau tenat ha. Wat bishar ya kot tang nak snap jongka. Don't judge a book by its cover. But hakan yang kaporu ngadan ka we ka jingtu khana banya thu syapi. Sngap hadu bekot. Ngange skam bang akerman. Kane ka jingtu khana. Kan ya rap haka jingiem ka jongi ba malak asni. Khamtam haka jingiem bakan zaman simru kumju. Haka we ka sila don uwe unong hikai. But une unong hikai Yushim nya subject kaboong ka alternative English. Kabadon shibun ro kiwi pat kicing itu kana hakot. Henry une unoi ka lawan rung hakawi kelas. But ulo ong kumne ya kikna. My student menda ka singa nam shim kanore kanor kelas. Hrenga don kawi kicing itu kana banyatu shapi. Tegi kena kelas ngapcar pat kila pelecing mot kejing tu kana ayu mo ba unong hika jungi unya thu yang ni mendak asni te unong hika la sedang menit thu yang jing tu kana dak ba ong tum ni ha ka we ka sin la dan ka we ka jhat ka ba he ha ba snap ye kata we kena la kem tin mo ong tum ni ka Titanic am te usar la ong yo shut up ngap ja ba ngap ye ka jing tu kana hadat bakot Te unoi kalau sedang biang ban ong ada bastang kumne. Shisin kasni ladan ka we ka jhat ka bahe ha. Bat ha kata ka jhat ladan shibun ba ki briu. Ki ba yai kai lam ka jhat banyak pet kai. Bat ha ta ka jhat ladon ru arngut shikurim. Bat kine arngut shikurim ladon ru ka we ka khon ka badang rit pha. Tekat ba kita ki briu kirang shong ha ta ka jhat. Kat no kirang kemen kirang ye subha. Kirang ye keren ni kentin ki ong ani kecing pangat hang ni apo jhat. Sau dong tang ki wa suda. Jinga yo i ki lum. Bat ki dolenong kat no kecing itenat. Ha kata kapor kensan kecing at pelung juga teriau kalaki. Kat no kecing ima, kat no kecing trim hangta. Kat no kecing isir mensem. But kini ka jhat kalakum kento kan. But ka jhat kelajan ngam. But kelajan ngam. Ha kata ka por baro kita ki bri ku dan hangta. Kila ke shane ba shatai. Kila shim ya ka lifeboat ka ki ong ka ling ka khamrit. But Kila jom hangta bat dia lek no nang ta. Henry ha kata ka jhat dangsa salaingut. Kata ka dei une umen kpa. Kane kamen kmi bat ka khon ka barit pa. Bat ha kata ka por dan satang ka we ka jacket ka baki ang ka life jacket. Ban phong ba ubri unam nyam apa ka om. Bat ha kata ka por une umen kpa. Ulah kenyat lai men kami kham syatai cakendong juga jhat bola shim nya kata ke jaket bola phong halade bola shim nya kata khon ke jong u bola jom ha ke deriau ban po si seliang ke jong deriau ha kata ka por kane ka men kami kana perta kham jang bat unio no hikai la sangi hangta bola keli kena ya thu yang amanta Kane ka brio ko ang kumno ya laulok jongka. Ha kata ka po kita kena school. Ladan katukan ne ki ba am kumni. Noi kai ngat harai. Bahkan ne ka man kini ko ang. Me syukur ya. Ladan sakawai ka ba am kumne. MP no hikai ngat harai kala tim si ro ang kakso ka senyang pa syukur ya ngapaino ya nga. Ladan sakawai ka kena ka ang kumni. MP no hikai. Lada day
kacing itu kana pareng teimat kalau you selfish, you left me alone, you idiots. Henry ladan away kena bersyong haken dong pa ras ngabja. Haba uni no hikayo I atau kena lakeli. Me pat tu itu. Me try kumno. Kene kemen kini kan ong nyalai man kepa. Ukena ras ngabja bat lo pai shono hikai ong kumne. Sir, namar kidon ikun ibarat. Ngat harai. Bahkan ni kemen kini ka ong nyalai man kepa jongka. Sumar pha ye ikun jonga. Hakata kapor uno hikai la pai shono kena wal ong kumne. Melaya sione kene ka jingi tu kana. Teu kena ol ong kumne. Emsa ngapa dia siol. Menor. Ngaken ma haba email jonga. Shua bani yap ru ong kumta. Ye pa jonga. Sumar pha ye ikun jonga. Hakata kapor uno hikai ol ong kumne. Ka jingi tu kana kapat god. Bat ulah pateng biang ya ka jingi tu kana od ong kumne. Hoi kadai kaba uneu kena Henry ka khon kamti. Kat badang nyai kisni kipo kania khon ka bunut be yalau kpa jongka ka ong kumne. Papa dei ka dau jong pi. Be imei im don shu bat ni. Papa dei na ka dau jong pi ngam nyo e ka jing ik imei. Bat kisnong ki tharu ki ong kumta. Dei ba unehi yarap ya tengah jemu kasayap no. Bat hakawe kasi anda une umen kepah olah kelat. Kene khon. Kalau lek hakamra ka jong kepah jongka. Bat kasyam kawe ka diary. Hakata ka diary la thok kum neken. Men kmi bai e jonga. Kat no ngai e yepi. Hap pedeng keduriau kebahe. Ngalak kuak banyarap yapi. Henry hakatu kasngi ngamdan dakawai pat kalak. Ka life jacket kadon dangkawai men kmi. Bat hanga kadon hatu ngapalai iem ya ka khon ne yapi. Men kmi Pitip kampa. Bapidon ka jingpang cancer kebakat UE dan ka last stage. Basa katu kan nesngi men kbi bapin kelat no. Kumta kan men kmi. Ngahap ino yapi. Ngahap lai im yalai khun jongi. Namar day tang ine khun kan. Ibadai ijonga pat ijongpi. Namar kata kay men kmi ngahaban ino yapi. Hapring kederya bat pelaim yalai khon jumi. Haba pule ya kane ke khon ke chao ke umat. Bat uno hikai ru chao ke umat. Lai kena school ru ki chao ke umat. Ke bang kwa ban ra lamba kan ke chintu kana. Bat ke cingkai bengiyo naka. Ko ki prasama kilong kmi kilong pa ki hap ki baik ki jonga. Bat ki pra bangai. Bunsin naka jingiem ke jongi rukan. Ni bisa tang nasla ngitip syapo. Bunsin ni ong bakane ka bakla katu ka bakla. Kam dei kumne ka dei kumta. Her ngiem tip lut Japang jo'u ni jongka. Bat kane kara kajing makin na kajing im ke jong. Ngi long kum kini kena school keng. Ngi thau hi man ong. Ko ong you selfish. Ko ong me uba asap. Me la syukur yang a. Herngip tipat di kajing ja. Namar katu kamen kmi sak kendiat si kan sak klat hi namar kadal kecing pang cancer. Henry uman kepa oh hap dan pelai im melai khon chu. Nam ta kalawe ke jongka. Bun sin ngilong rukum kan ka khon.
Kabaju kenok ken yelok panga chongka. Nakadaw jong pi bangam nyok ka jing email chongka. Nakadaw jong pi ba email im dan syo bon sing kenok kum tai kiwe. Ma kham tam kenok ru yo blai kum ta. Henry ha kan ka por ken ka bat ong ye pi. Wat nom thau tin. Wat nom ong ba une ubakla Katei ka bakla, pi bakla kumta, nakadaw jong pi kumta. Lara pimpat tiplut, ia ka jing shisha. Langin pule kay na kitab proverb, kalong ka bakat pra, ka bakat lai. Kikentin ki baong kum ni. Uba ai jubab, kaba umpat ya snow, kalong ka jing pik, bat ka jing leran ya o. Bunsin habangi pa ya snow lut, iki kay baro. Ipat tiplut, ni sedang manusia ajubab lak ajubab pekloy. Klam dah tiplut barok. Kata kon pau, ka jing le rain, pat ka jing big ka jong. Langin pa sisu kitab proverb, kalau nong ka bakat pra, ka dekot ka bakat nyo ki kentin ki baong kum ni. Utau bias tai chua, yala kekam u imat hok. Henry u paramarjan jong uwan bat u khniyet ya u. Ngin pule sisu ru Lebis ai kebat kamai. Proverb kalong kebat pra kada khat bakhan yo ki kentin ki bong kum ni. Ubri ubanikong barkan haka jing bisar barabor usyo day tat hadu ubayale persya usdang penbu jingkeli ya u. Pi tek-tek habangi keren sosua ngisyo kebadai sudah Henry tat anda ngila yit yala de tat anda ki briu kila pek bha kila ngap lut ki dayo ilut baro ki syam banga phing ya bakla susu langin pule kita proverb kalong kapakat san ka dekot ke ban pra ki kentin ki bong kum ni ka donut ubah ka perkhat yak ban pen phai tin Henry ka sentol jong baman ka suthe no yaki ki bosniu nak bias ai ke bathama kita proverb hi kalong kapakat san ka dekot ban pra ki kentin ki bong kum ni ki briu ki bha ki perkhat haswa ban juba ki briu ki basnil ki kloi ban juba Henry kawan lam ching kala yin nak dekot bible pat nak bible ru syam ka sakhi ka jingai rai ka jingi ka ba kloi kan ba tip lot kalong ka basnil kum ta kan tu ya pi ko prabnge par kerki ban juba par kerki ban ai ka rai ju ka lam chi ka jing bakala ngai scam hamala ka singi ka jingin ka jong piro Yat, lenti ke badai, bak lenti ke babai. Klem darai, kerki ke baro. Belingkar kui ke jing ke jompi. Berkingkas sam ke jompi baro. Hakar tengah jom kis kues. Amen, but amen.